narum pe yu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar Dr. Ricky Ejisengkon MP jong ka Shillong ha ka Simbalang ulalek her jurip hi daladi rengkat bagi buat penyak distrik Kariboy ki officer na katanat water resources barro na ka NHIDCL halo ka jingmi ka jing persya jong ki katukan ni ki padba nong shong shnong ka umrai madan ya ka jing temu ban penyak lengba ya ka surok folin lengba ki ranap lom jong ka shnong halo ka jing ting ya do ki telong umbam umdi ka badan ha ka teka jaka hakani ka singila sakhiru ya ka jing yadan rengkat ki nang yalam shnong ka umroi madan barro ki tu ki pajba ki ba persya ki ba laya sei ya la ki jong ki nya ki jutang hakmat UMP ka Shillong bat ki officer halor ka jing kershan bat ka jing persya ka jong ki ya ka te ka jing tmu ban shnai ka surok ba folin ka ban penyeso nado nalat umroi terter shadu shamalidor ki nang yalam shnong hakani ka singi ilapan pau banakaliang ka jong ki kimdan benta satya hakata ka jing penyat ya ka surok folin lengba ka ranap lum hakaba lakubur ru daki officer ki bajurit ba kinang yalam shnong kimdan bentai kite kinang yalam shnong kila penshairu banakaliang ka jongki ladakate ka surok thamai kan wan na ka surok barim ni bathamai ru kimdan satya ka jing persaan rei katelong umbam umdi jong ka shnong kamdai satya ban syakata bat ya kane kila debru ban ai da ka jing tho show DC ka ribhoi house name ubala dep nakaliang jongki katukan ni kipat ba nong shong shnong kiba persya kilapan pawi ke jing sngokya bakatai ke jing shnai ka surok lengba ka te ka lain ka bathamai ka bangat lengba ki ranap lom kan kata e ka telong umbam umdi bat kani kan wanra jing e ya ki la shai la shisngi na bakim don shu da ka wei pat ka telong nalor kata kilapan pawru baka surok lengba ka te ka ranap lom kan la ru ban wanra e ka jing twa khndo bat ka jing juloru ya ki yeng kisem ki badan syatra jong ulum kabala banra ya ka jing jia bas songsi bat ka jing do nong ya ki pai ba nong shong shnong ki officer katnat water resources haba penshai ka jing wat jing tip jong ki pai ba lakate ka jing wan jong ka surok kan kata ne em ya ka telong umbam umdi ka jong ki officer ki lapan pau lala duna eru kan simpor hadu shisnem kanthi bakin wat bania halor ka te ka benta halor ka jing he bat ka jing rit jong ka te ka telong bat ru ban wan ra ki rew shempang ki ban wat bania ya ka bat ka khndo ka badan ha ka te ka telong jong ka shnong roi madan halor ka ni na kaliang jong Dr. Ricky Ejisengkon ulpan pa ba ka jing le jongo ka jong ka dei ban yo i hi lalaki jong ki khamat halor ki te ki jing e ki balapan pa daki nong shong shnong bat kan turu ya ki bor penya jong ka NHIDCL bakin da bishar bania bin pa bin hashwa bakin shna ya ka te ka surok leng baki ranap lom khnang bakanam dan kanu kanu ka jing kata ya ka telong jong ka shnong bat ki jing don jing em ki jong ki